UMDC ka Laban Mauprem constituency ba Riki Shulai ula kentu yo menteri kam jengok kai ba polling do man penlong da ke jingjurip bat barok ki ken hun medan benta kentup ye ki dor basnong ye ka Shillong Peak Ropeway project hadin bumi ke jing keno pen khlem ye ki ding hajan ki catchment area ka banbu ha ka jingma ya ka telong ha ka te ka than Uni UMDC ula ong bawat lagan ke project klayo e ka jingker shan na kinong song Henry Dangshen ka jingpen khlem ki ding hajan ka catchment area ka khlaw ka bakong san pha klapet mi e ka jingso khia halor ka jingpen ne pensa e ka telong bar ka jingsha kta ka mariang Ula kadawru ya ka hukum ka balapin mi Dangshen da ka ying ka shari Meghalaya High Court ka balathum ya special officer ban khmi ya ka te ka chaka ha ka baya day bat ka PIL ka balamudui da uba Geraldine G Shabong Uni UMDC ula IT ru ya ka dorkhas ha uba polling do uba khmi ya ka tanat textiles bakar pat ban aja ka lem ha Mulberry Seed Production Center Laos Otun na ka benta ban bu ya ka fire service station kani ka jing bu ya ka fire station kala sateng namar bakala mi ka jing ka jia na ka jing kam tra ya ka chaka ha Max Welton Kenchi Streets ke kumbu play mentan ngalayo ben kendu I bapol beri in charge jongka tourism department government of Meghalaya Tengawan kundu I halor ka ne ka Ropeway project ka ba ka sarkar kala initiate ledo arpo ar bat ka lastang ban pentre ya ka honus nem arpo san kata ka di haumi dengan bakala kila istang menteri di kajingon kundu jonga ya I kalong ba enkerpat ya I bat ka sarkar bangin bu ya ka joint inspection bat borok ki stakeholder rengkat lang bat nga bat lesi local MLA khrang bangin suthu chapang gane ka progress jong gane ka Ropeway project bali ngawan ban kerpat I ban bu inspection kadi halor ka complain ka ba labun teli la kaliang ki pajba nong snong ba pin suthu kane ka project lalu arhajar ar kila ya sign agreement ba ka sarkar jong ka Meghalaya bat karet laban dorbar pulun kaba they try menpeje ka tuka klau bat kala alis ya ka jaka syaka government of Meghalaya tementa kala dei ka jaka ka bapeji ka tourism department bat kilawan ra kan ka Ropeway project te haba ka yat ka project kalong ki ka ba stang kta ki pejba ban kilai ba syaot lut kiding dalah lut kiding ka kta wat yanga bala kha la he la sananti kadon ka jingsko ba ka jingkta ba dei ngilaim bani I ka klau ka batap kum tu ngilai baka dinggal aham tu tigla astang banwan ki complain sibun borok kinong snong wat ngaru ngilong confuse te bangala song meeting bat ka rai laban arsin ka ba dei ka ba original part ka party ka ba sign agreement ba ka sarkar makar kumlong aware dengan bansi bangah banwan kendu I ba pol ba dei stang na I bantip te mai mentai la assurance bangin sai kendu ha site bat ngin saya ban sutu nadong hadong kumno kan yat ka progress jong tu ka project khnang ba dangila sutu ba ka jingot jing e kanum dan ka jing yadai ka catchment area kan don temon ngirungin suk men sim mano hiben persaya ka development khamtam ka tele ka project ka balon bu mau nongrin ba ka president jong kari India ka badai hiru ka tribal kalong ka jing kemen yangi ba kawan ka development kalong ka jing kerku naman taki kon samla Henry ngimla ban sacrifice pa ya ka environment ngimla ban sacrifice ko umbam umdi ngimla ban sacrifice ya ka pada ka balong kongsan ya ka emlang saalang kata kadi ka jing mo simkhya ka jonga lalu ki ya bu mentani yong very soon in sa penbiang lang baki department ngatrai kan bampon dia dihaban set up ya ka party ka ba klan ka ba don labor kaliang bikin pensutu ini ngatrai piru pinyo kelijing keli ngaru ngan yo kelijing keli yo ban syai ka tukasngi te ngakerpat I shoka arterik September shoka kan hearing biang hapok kut ba in mo ya yo inspect no kanang bakan syai kila kaliang ka jangki paj baru